Ainguh ïa U Blei kaba nga don ha kane ka jaka ha kane ka por ban ïoh ban ïa duwai ryngkat lang bad phi ki khun ka jong U Blei hangno kaba phi don ha kane ka por. Phi peit bad phi shahshkor, phi sngap ïa kane ka ktien ka jong U Blei. U Blei u don ban pynkhiah ïa phi, U Blei u don ban pyllait lut ïa ka jingim jong phi ha kane ka por. Nga don ha kane ka jaka kum u shakri jong U Trai, nga don ka jingsngewkhia, ka jingkitkhlieh kum u shakri jong U Trai ban ïoh ban duwai na bynta jong phi kiba pang bad kiba shitom. Don bun na pdeng jong phi ki paralok kiba ju peit ïa kane ka program ka jong ngi na kane ka jaka na ka por sha ka por. Phi don ka jingpang ha ka met jong phi, phi don ka jingïakynduh, ka jingïashem ha ka jingim jong phi, phi donkam ïa ka jingkhiah, phi donkam ïa ka jingpyllait lut ka jong U Blei. U Blei ha kane ka sngi, U Blei ha kane ka miet, U Blei ha kane ka step un pynkhiah ïa phi. U Blei ha kane ka por ba mynta u don ban pyllait lut ïa ka jingim jong phi. Kaei ka jingpang kaba bat ïa ka jingim ka jong phi? Kaei ka jingïakynduh kaba phi shem da ka jingim jong phi? Ïoh phi don mynta ha ka jingnoh mynsiem kaba khraw ïa kata ka jingpang kaba don ha ka met ka jong phi. Ka jingpangsuk, ka jingthar, ka jingbam ïa ka met ka phad ka jong phi. Kam pher ha kano ka jaka ba kane ka jingpang ka shong bad ka leh trai ïa ka jingim ka jong phi. Ko ki khun jong U Blei, ha kane ka por kaba mynta nga don ban duwai na bynta jong phi. Bad nga da ngeit skhem U Blei u don ha kane ka jaka kaba phi don ban peit bad ban sngap ïa kane ka program jong ka jingduwai. U Blei u don ha kane ka jaka. La phi don ha ka kali, katba phi nang shong phi peit ïa kane ka program, U Blei u don ban pynkhiah ïa phi. Phi don ha ka kamra thiah, phi peit, phi sngap ïa kane ka khubor, U Blei u don ban pynkhiah ïa phi ha kane ka kamra thiah. Phi don ha ka kamra shongkai, katba phi nang peit, phi nang sngap ïa kane ka khubor jong ka jingduwai, U Blei un pynkhiah ïa phi. Phi don ha kano kano ka jaka, kam pher, nga tip bad nga ngeit U Blei u don ban pynkhiah ïa phi. Don bun bah ki briew na phi kiba la ïoh jingpynkhiah, kiba la ïoh kam bah na U Trai. Nga ïohi ka kti ka jong U Blei, don bun kiba ai ki report kiba U Blei u la pynkhiah ïa phi na ki jingpang, na ki jingpait jingpra, na ki jingsuk, na ki jingthar, na ki jingïakynduh, na ki jingïashem ha ka jingim ka jong phi. U Blei u la leh kam bah ïa phi. Bad nga ngeit ha kane ka por kaba mynta to ïoh ka jingngeit. U Blei u don ban pyllait lut ïa ka jingim jong phi. Ngan leit ban pule ka ktien jong U Blei kum ka nongrim ha kane ka por. Bad ngin sa leit lang sha U Blei ha ka jingïaduwai ha kane ka por. Bad nga kwah ban duwai na bynta jong phi ha kane ka por. Kaei ka jingïakynduh, ka jingïashem ha ka jingim ka jong phi. Leit ban ïaduwai ha kane ka por, U Trai u don ban leh kam bah ïa phi. U Trai u don ban pyllait lut ïa ka jingim ka jong phi. Wat nym duh jingkyrmen, wat nym kut lad kut lynti. U Blei jong ngi u dei U Blei uba pynkhiah. Jehovah Rapha. Ngi mane ïa une u Jehovah Rapha, U Blei jong ka jingpynkhiah, U Blei jong ka jingpyllait, U Blei jong ka jingpynim. Kaei ka jingpang jong phi, la katno snem ka la shong ha ka met ka jong phi, ha kane ka por kaba mynta u don ban pynkhiah. Jingpang kam lah ban shong neh, jingpang kam lah ban shong sah ha ka met ka jong phi. Ka dei ban leit, ka dei ban leit na ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Nga leit ban pule kane ka ktien ka jong U Trai, artylli ki bynta na ka ktien jong U Blei. Nga ngeit kane ka ktien jong U Trai ka long ka bor ïa phi kane ka por. Na ka gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 27 haduh kaba 29, kaba ong kumne. Te haba U Jisu u la leit noh nangta, ki la ïabud ïa u arngut kiba matlah, ki da kyrpad, ki da ong ruh, to isynei ïa ngi, ko Khun u Dabid. Haba u la wan shapoh ïing te, kita kiba matlah ki la ïawan ha u. Te U Jisu u la ong ha ki, phi ngeit ba nga lah ban leh ïa kane? Ki la ong ha u, hooid ko Trai. Ynda kumta u la ktah ïa ki khmat jong ki, u da ong, katba kum ka jingngeit jong phi kan long ha phi. Ïa ki khmat jong ki te la pynpeit. U Jisu te u la maham ïa ki, u da ong, to sumar ban ym tip mano mano ruh. Kane ka dei ka ktien ka jong U Trai. kaba U Jisu u leh kam ba bad U Jisu pynkhiah ïa ki khmat jong kine ki arngut kiba matlah. Shu mutdur ma phi. Katno ka jingnoh mynsiem, katno ka jingduh jingkyrmen, katno ka jingsngewlehraiñ, katno ka jingkordit jong kine ki briew kiba don ïa kine ki jingmatlah. La katno snem ki shong ha kane ka jingmatlah, ha ka jingkut lad, ha ka jingduh jingkyrmen jong ka jingim ba kin ym ïoh khiah shuh. Ki kwah ban ïohi, kin ym ïohi. Ba ïeit jong U Blei, nga ong ïa phi, ïoh na ka jingim ka jong phi ruh ka long kumjuh. La katno snem phi kwah ban ïoh khiah, ban long kumba long lem kiwei, ban ïaid ban ïeng, ban trei ban khrah, ban bam ban dih kumba leh lang kiwei, phi khlem ïoh khiah. Ka jingpang ka la bat ïa phi, phi la don ka jingduh jingkyrmen kaba khraw ha ka jingim ka jong phi. Kumba kine kiba matlah ki don ha kata ka jingduh jingkyrmen kaba khraw. Hynrei tang kawei kaba kine kiba matlah ka long, ki leh ka long ba ki ïohsngew ba U Jisu u dei u nongpynkhiah, bad ba ki leit sha U Jisu Khrist. Ki ong ïa U Jisu, ko Khun u Dabid, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Bad ba U Jisu u ong ïa ki, phi tip bad phi ngeit ba nga lah ban leh ïa kata? Ba nga lah ban leh isynei ïa phi? Kine ki briew kiba matlah ki ong ïa U Jisu, hooid Kynrad, ngi ngeit bad ngi tip ba me lah ban leh ïa kane. Bad U Jisu Khrist ha kata ka por u ong, katkum ka jingngeit jong phi to kan long ïa phi. Ha kata ka khyllipmat, na ka jingmatlah sha ka jingïohi. Ko ki khun jong U Blei, hangno phi don mynta? To ngeit ba une U Jisu uba ngi shakri, uba ngi ngeit, u dei u juh mynnin, mynta bad lashai. U dei u juh ban pynkhiah ïa phi. Lada u la pynkhiah ïa kine kiba matlah, un pynkhiah ïa ka jingpang ba don ka met ka jong phi. Ïa ka jingduh mynsiem, ïa ka jingduh jingkyrmen jong ki, u la ai ka jingkyrmen. Kumjuh khun ki jong U Blei, hangno phi don, un ai jingkyrmen ïa phi. U don ban pynkhiah ïa phi ha kane ka por. Na kata ka jingpang kaba don ha ka met ka jong phi, kaei ka jingpang? Ong kumba ong kine ki briew, Jisu, to isynei ïa nga. U Jisu u don ban pynkhiah ïa phi ha kane ka por. U don ban pynkhiah ïa phi ha kane ka por. U don ban pyllait ïa kane ka jingpang. Kaei ka jingpang? Katno ka khraw, la katno ka shong ha ka met jong phi, donkam tang ban phin ïoh ïa ka jingngeit U Jisu Khrist. Donkam tang ban phin ïoh ka jingngeit U Jisu Khrist. Kam pher kaei ka report ba ki doktor ki ai ïa phi, kam pher. U Jisu u la wan khnang ban pynkhiah ïa phi. U la wan khnang ban kit ïa ka jingkhrew jong phi halor ka ding. Ha kane ka por hangno ba phi don, katba phi dang sngap, phi shahshkor ïa ka ktien jong U Blei ha kane ka khyllipmat, Trai u don ban leh ei ei ïa phi, u don ban pynkhiah ïa phi, u don ban pyllait lut ïa ka jingim jong phi. Ngan ïa duwai ha kane ka por na bynta jong phi, ko ki khun jong U Blei, hangno phi don ha kane ka por, to ïoh ka jingngeit. Ngan duwai na kane ka jaka, bad katba nga nang duwai, U Trai u don ban pynkhiah ïa phi ha kane ka jaka kaba phi don. Lada phi don ka jingpang ha ka khlieh jong phi, buh ïa ka kti jong phi ha ka khlieh ka jong phi. Phi don ïa ka shadem, buh ïa ka shadem. Phi don ïa ka kpoh, buh ïa ka kpoh. Ha ki kjat, ha kano kano ka jaka kaba phi don, ki shkor, khmut, ki shyntur. U Blei jong ngi u dei U Blei ki kam bah. U Blei ba ngi shakri u long omnipresent. U don ryngkat lang bad phi, bad u don ha ki jaka baroh. Ha kane ka por u don ryngkat lang bad phi, bad nga ngeit katba nga nang duwai na kane ka jaka, kan don ka jingpynkhiah, kan don ka jingpyllait lut jong U Blei. Nga sngew kane ka por kan don ka jingpynshlur ka jong U Blei, kan don ka jingpynkhiah jong U Blei. Bad nga tip bad kan don ka jingtyrsang ha ka kti jong phi, ka kjat jong phi, kano kano ka jaka ba phi buh ka kti. Katba nga duwai na kane ka jaka, ïoh ka jingngeit. U Blei jong ngi u dei U Blei ba pynkhiah, U Blei ba pyllait. To ngan leit ban ïa duwai kane ka por. Phin ngeit, mynjur ha kane ka por. Katba nga nang duwai, shu ong amen na kane ka jaka kaba phi don. U Blei un pynkhiah ïa phi. To nga leit ban duwai na jong phi ha kane ka por. Ko Pa ba ïeit, nga wan sha me ha kane ka por da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba na Nasareth. Trai, kine ki khun jong me ki donkam ïa ka jingisynei na me. Ki donkam ïa ka jingpynkhiah na me. Ki donkam ïa ka jingpyllait na me, Trai. Kane ka jingpang kaba don ha ka jingim ka jong ki la bun bun bnai, la bun bun snem, Trai, kaba bat, kaba pynlong mraw ïa ki. Ha kane ka sngi nga khat noh da ka kyrteng U Jisu Khrist. Nga pynwai noh kane ka jingpang, ka dei ban beh noh da ka jingim jong ki, ka jingsuh jingthar ka dei ban beh noh kumne da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Ka jingpang ba don ha ka khlieh ha kane ka por ka long ba la khiah noh da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Ka jingpang ba don ki khmat kiba thut kiba wit ha kane ka por long ba la khiah da ka kyrteng U Jisu Khrist. Ka jingpang ba don ka shyntur thylliej ha ka ryndang ha kane ka por long khiah da ka kyrteng U Jisu Khrist. Ka jingpang kaba don jingthut jingwit khmut ha kane ka por long ba la khiah da ka kyrteng U Jisu Khrist. Ka jingpang kaba suh kaba thar kaba don shanam, ka jingtyrsang, ka jingdap shanam ha kane ka por, nga release da ka kyrteng U Jisu Khrist. Nga release da ka kyrteng U Jisu Khrist. Long ba la khiah noh. Kano kano ka jingpang ba don ha kidney, ka jingdon ki maw ha kidney, ha u ksang ha kane ka por, ha ka wum ha kane ka por, nga pyllait lut da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Long ba la um, long ba la pait, long ba la pra da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Kine ki maw baroh kin ym lah ban im ban shong sah ha ka met ka phad kine ki khun jong U Blei. Ka jingring, ka jingtyrsang ha ka met ka phad kane ka por long ba la khiah. Ha ka skap ka syngkai ka jong ki kaba ring kaba tyrsang kane ka por long khiah da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Ki mat sola, ki khohsiew ki bym lah ïaid, kiba sator kane ka por long khiah da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Trai Jisu bakor, ka jingbym ïohthiah bym ïohdem, ka jingthut ka jingwit ha kane ka met, naduh mynta nga beh noh kane ka jingbym ïohthiah baroh. Kan wan ka jingkhiah khlaiñ, kan thiah ha kane ka miet da ka jingkmen. Ym don ka jingthut ka jingwit, la tap la sait da ka snam ka jong U Jisu Khrist. Me la kit noh ïa ka jingkhrew, me la kit noh ïa ka jingpang kaba don ha ka met ka jong ki, Trai. Shimti kine ki khun jong me, Trai, hangno kaba don kane ka por, kin mad ïa ka jingkhiah, ka jingdap lyer, ka kynjah acid kaba trei kaba don ha ka met jong ki, ka kynjah gastric kane ka por ka beh da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Ka dei ban mih noh na ka jingim jong ki. Bad ka jingteh ka jingkhum, ka buit ksuid, ki buit khrei, kaba teh kaba khum, kaba long ka jingwit ïa ki khun jong U Blei kane ka por, nga hukum kyrteng ka jong U Jisu, long ba la beh noh kine ki mynsiem kiba shukor baroh. Trai, nga ainguh ïa ka jingpynkhiah jong me. Trai, nga ainguh ïa ka jingpyllait lut jong me. Trai, nga ainguh ïa ka jingpynim jong me, Trai. Khublei shibun Jisu ba me sngew ïa ka jingduwai bad me la pynkhiah ïa kine ki khun ka jong me, ko Trai. Hangno hangno kaba ki donkam pher, A Blei, nga ngeit ka jingpynkhiah jong me, ko Trai, ha kane ka por. Khublei shibun Jisu ba me sngew ïa ka jingduwai. Kyrteng U Jisu ba na Nasareth nga duwai, nga pan bad nga ainguh. Amen bad amen. Trai u don ban pynkhiah ïa phi. Ngeit ba phi la khiah. Shu ong beit, Trai, nga ainguh ba me la pynkhiah ïa nga. Wat nym khñium shuh, shu ainguh ïa U Trai. U Blei u don ban pynkhiah ban leh kham bha ïa ka jingim jong phi. Ai ka burom sha U Blei. Ïathuh lang sha ngi ba ngin ïoh ban ai ka burom sha U Blei. Phone kine ki nambar kiba ngi la buh hangto screen. Lah ban SMS, ban phone, lane ban wan ban ïakynduh bad ngi ban ai ka burom sha U Blei. U Blei jong ngi u kwah ban ïoh ïa ka burom. Ym dei ba ma nga donkam burom ma nga, ngam donkam. U Blei, namar u ong kitab Isaiah, ngan ym ai hano hano ruh ïa la ka jong ka burom. U Blei un ïoh lut ïa ka burom. Te ka daw ai sha U Blei ka burom baroh. Blei un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem pat, khublei shibun. Amen.